Kasen jantia mentak arsol teri kelalingkot, kalapan long da kejingelang kebak kerki, halor kejingbom syak kentup keketin jantia hak state anthem. Habayo banekren bat ubak wan job pertu, presiden keseng, ulaong, kalong ke bas ngusi, bat kebak kata, ya kejing sengu jongki, nama keketin English, ki pendrung, Henry keketin jantia pat, ki klem la pendrung. Ulong, kumba kalong, kejela Meghalaya, kadon, laiteli ki tribe, kata kekasi, jantia bat garo, ula bu jingkeli, balai ketin nongwe, ketin pareng, kila ban pendrung, penban ketin jantia, ki klem la pendrung. Lain baik kelar patai kubor, kesen jantia, kelak kerpat ya kesorkar, lada long kepala, deman sim kiwi kisin jam, kumno man taulat, man pendrung lem ketin jantia, hagane ke state Meghalaya anthem. Dan juga sen jantia, bat ini di ba armar di periat ide general secretary jong sen jantia. Kejing ikan do jong im tak sengi kelong halor kene kadai ka emergency meeting. Halor ketu ka jingmi jong kene ka state anthem. Jong ka anthem jong ka Meghalaya state. Ha ka ba ila penpau ya kejing persya ka jongi. Ba belai klem rung ka kentin penar leni jantia. Ha tu ka anthem. Tikum ka jaj benreu ka bakar pang ka badon ha kene ka state ka jongi. Kumbang icek tip na dok ipor ki menchua. Ngidon ki khasi ki jantia bat ki garu light tribe ngidon hangni ten rai ka basosi ka long bangi yo sngo ba hakata ka anthem kimi tang ka ten khasi ka ten garu bat ka ten pareng tilada la ban penrung wat ye ka ten pareng hakata ka anthem balai ka ten jantia la pendu ye ka kani ka long ka ka basosi kum ka jaj ben reu bat pilai ihi lembagi press ru kilami sibon ki ki jing kentho ki ji persya sepang kene ke jingle jong sorkar ti halor kene ke meeting ke bangi keren mentah i kwa ban penpau saka sorkar bagan sko bah ban perkhat ban chong perkhat halor kene ka bonta ban reconsider kene daga ba penrung ya ka tin ka jengtia ha kata ka state anthem ka jongki te ha ka bangi yo sngo ha ka jingya keren jongi mentan lengba ki media leni lengba ka newspaper ngi i bagadon kata ka act jong 2005 kabakila enak tingi ngim tip bahasa pang kata kaak rela ngi request ke government ba kan sngobha ban amen ye kata kaak ha ka ban pendrung ya ka tin jantia tum ka we na ka yu na ka tin jongga state ka jongi amar ba kane kalong ka bakta ya ka sentiment jongi ki penar ki ba don ki ba syong basa hang ni ha ka state ka jongi amar ba balai la shu sideline ne la shu nuglet ya kata ngimtip ya kata ka ak baka ong kumno la keren kumno kut kum ke jingi i jongi hagi newspaper ki ong baka official language ki pen mi ya ka ki khasi bat ka english bat kidang persyang ban perung garu ho ya kata ka official language ki mi keren tang balong kum ka state anthem kadai bandrung kain ka ten penar ha ka ta ka anthem ka jongi kata kadai ka jing sngo ka jongi Wahon kili go kili namar kita bol ki agir kata ka dumen wa namar ba nadu kajing tip jongi kasi penar boy wa kide lang kajo andre kajing persa jong kajing usi menta to tarai kanong monra kajing penya per apun kasi jantia ba angan ong ipi kumno la da pi ong i kata ka benta wa ka state ka jongi ru ngi i ba ka don ka Khasi Hill district Jaintia Hill district mo Hadoki autonomous district ru kadon ka Khasi Hill district autonomous kadon ka Jaintia Hills balai kita hidon la ka jong kata ka lapan ye pher mo kata ka jingye pher jumun kam don ka jingye pher ndai upnar ba ndai pinda sngap tang ka tien ka ya kren ru ya don la ka jong ka tien ka thlei kadon ka jingye pher ngim ong bangi long ki ba ye persya la ngin long komunal bandon kata ka jingye persya ngim don kum kata ngilong i ka we tang ba phi ka long ka ne ka jing long ko we la da phi kan mau ha gitu jing ruai ki ba phi ong mentan khriam punar bhoi war ka to de tang ka jing yele el state ha gitu ki por ba ki chna ki to jing ruai ban lum ban lang ban pni tali ka jaj ban riu bangin ya fight ye ka state te ka to de ta ka jing ruai kan dei ka kanu ka anthem le ni ka ban ong ba ka de ka jing ruai ban ba ka de jong ka jaj ban riu phi tengah ngasngulong ba hagino gino gibentar gidon ka jing ong ba khasi upnar te balai kin menta ki penjai kata
Kalong kaju ujak kum ta namar ba ni hagi ai bentar long la shu site lain yengi tiga don ka jing sngu haga jai ben rebangi hapan pen kendet thia ya ga sorkar bat ni kerparu wat gini ki MLA ki jungi ki MLA penar ki jungi ke bandon kata ka jing sngu ko na benta ka jai ben reu penar ka jungi lam kum ta ngi mut ya kata ka pen phia ya ga jai ben reu ka jing itali ka don tang ba habang idon kata ka jai ben reu ka ba long hi la ka jong ka identity ka bala don la ka do man chua ka culture ka ni ka tai ni don la ka jong te balen penjai ka ta ke Menepi ông bà cũng cầm cái này language lại còn đặt sama rồi đang anh em kalian jom sepakat. Jadi ông bà ki penrung ya English. ta ka ban pen phia ka jai ben reu ka jing itali ka don tang ba habang idon kata ka jai ben reu ka ba long hi la ka jong ka identity ka bala don la ka do man chua ka culture ka ni ka tai ni don la ka jong te balen penjai ka ta ke Menepi ông bà cũng cầm cái này language lại còn đặt sama rồi đang anh em kalian jom sepakat. Jadi ông bà ki penrung ya English berkreasi karo nomor kita ki official language of state. Kata kajian dia pakai penrung so nomor kelah tutup dalam kelas. Kata apa? Ya kata ngamla ban ong ai namar ba phi ka official language namar ba ngim pendon kam ya kata ka state khas jaintia hang ne apo ha ka state ke jongi de ndu por menchua ndai ke ai ka bangi sngu kum ka jai ben reu bangi don ka jai ben reu penar te ha bangi don ka jai ben reu penar ha ka anthem jong ka state ka jongi ka ba kum khasi upnar ba ugaro ki don lang te ngiru kum ki penar ngi di ban rung kai ya kata gin ka bangi sngu namar kata ka kata te ka kata yingi namar ba kum ba phi ru phi ong hi mentan ba ki syekran be kata ka khasi jaintia mo khriya mu penar kadon te kata kami be kata te lada kami kata kadon be tang ko ke jai benda te bale mi khasi jaintia kadi ban mi be tang khasi kan kamne kan ban mi kata ka penar ne jaintia ka state ka sarkar ko ban mi te kata ka kerteng jaintia Mdai bagi penmi mangi ke sarkar penmi kata. Kum bangongi phi mentan tewat hagidu ki por ki pemenchua kata ka dis council khasi jaintia united dis council mo autonomous district ndai anda ngi layo state ki phia pati kata jaintia autonomous district council balai bahkan dan nem tapi phi penja ke nyita Sebut ada ai pada kum ya kajian dia. Kalau jom kata kalau penper karena mana nak jadi penper ada ai baik ka state anthem ru ai jan dia kalau jom kamu itu baik. Ngingim kuai kata ba kaji kuai ka jungi kalong ban penrung lem ya ka ktien jaintia ha kata ka anthem kum berung ka ktien khasi kum berung ka garo rung sai ktien na jaintia ro khndiat kain ilan inoi ilan kain penrung lang ita ban pen smog jan chu kain ndai bangin ong ba kisna ka jaintia anthem sala ka jong no ngim kuai kata penrung lang kan ka state anthem ko pemta kain penrung lang yang ktien jaintia kain Sebut ada perlu ya jan dia wat hoi orang beli jongi kelam ya alam. Iya kita ngamla ban komen ba halor jong kita kiwe tang bangi ngisngo bakumta namar bakum bangong ipi ngakren mene ina kata ka benta ka ba khasi jaintia angaro hakapor baile amal state ru kami tang kita hai khasi jaintia bat garo tawar bhoy langam ne tayumi ki bhoy ki war ki langam ki mi dei tang ha ka jingruai ki dei tang ka jingruai mo te ka jingruai kam dei ka ba ka dei ka nongrim phi laban chna jingruai ka ba pisngau tenat phi laban chna da kata ini laban chna da kawai ngalan chna da ka jingruai ka jonga phin pelong no ika ka ban long no ki issue kam laban long ngai ka Kita saya kacing hajumut jumpi sekarang ini jimbang penrung ya tim nara. ka jing ai jing mut ka long ba na ka leng ka senjain tia executive committee ka bala chong manta ka sngi kala kar pat ya ka sarkar ban sngo bha ban war ilat klenti da ka ba ka amen ya kata ka act jong 2005 ka amen ni ka ban penrung ya kata ka tin benar ha ka ni ka anthem kai la da ka long tang silanya arnai do compare tang ba ka larung ngirung ila sngo singai kum ga jai ben riu
Kembali yang utama berkuat online sakap online kata Kita ka kapten benar buat kata jengwai orang tanya jengwai lah ni tu ka aku em long kata kain la dagi penrung syuai kata namar ba long ka argumen ka baga ai nakaliang ka sarkar ka ong bagadon kata ka akte talagadon kata ka ak la daga ta ka ak ka khang tinggi ong ba amen kata ka ak ban penrung nomor penduduk lah aku kata ka antem ngai ha agam Meghalaya language act ang perung lang katin cantia ne la dala ban penrung kan bae la da kam la ban penrung rei ya ka ba mentah ge isu ka dei ka ni ka state anthem tinggi ekran chua mentah tangi ka ni ka mentah ngin dapat ekran ni kata ka language ke boh